Sarkar Meghalaya hak sengipalai kalau ujor sa Supreme Court ban pensange mardor ya kejingyo jamin ka Sonam Raghuvanshi kabriu ka bala keno ba kadon kiti ban shim ya kejingim jong ulok jong ka Raja Raghuvanshi hakapor bagi wan honeymoon ha Meghalaya. Unong isajan bala mi kmat ya kejala Meghalaya utushar meta ula kentu ya ka Apex Court ban ngap no kloy ya kane kamat kat bala mat ban pensange no ya kejing ai hukum jong ka High Court ban ai jamin ya ka da ka baong ba kani ka basa keno kala ban kiar na ki an lada pelaj ya kani kejeng kerpat lawan ra hakmat ka vacation bench ka bakentup ya Sunresh bat usual nagu kibala menjur ban pet ya kani kejeng kerpat jong ka jela na ka benta bakandon kejeng sngap ya ka ha ka sengi thoding ka Sarkar jela kalai saj ba kani kejing yo jamin joko Sonam kadai halor ka nongrim ba kejing kem ya ka Sonam kim semla ai kejing tip ka bapnia syaka hakapor ba kiwan kem susu ulai thuru ba ka don kejing ma ba ka Sonam kala ban perri lada ka order ba ai jamin kadang traikam bat kerpat ya Supreme Court ban tuklar kloy kat bala kumensupen kan mau ka Sonam Raghuvanshi kanong sang senong joki indoor la keno ba kadon kiti ban peniap ya la ujong ulok Raja Raghuvanshi hakapor ba kini kisijur kidang wan honeymoon ha ka jela Meghalaya.